mengiba kemen maki nang kong ki kemen namar balai ki cuong na em bala dakat ukun syak no ek kemi mentak mendan batip ladak ki briu kitep ka kerteng cunga akbar wei ta akbar ning kong kenong ukun katau u ksiu kata tika nam sniu ka nam bah kala chak kemi ka kemi barbor kalong karap chat iki khun karap chat ngai pisu tu katrap kabla chat wala dak kabla chat sakana konoru syaka bet kemur ka kemi kalong kum tu karap chat ka bakka bet ye ki khun ka bak dop bet ye ki khun wala dak ka kemi bapli kala chat rathai ha ka jing syakren jung ki babun ki balang ki kemi ki kpa ki de ki blei hasla perthei ndai kun mau ba kumbau bana jorong sim ino ye ki jing thau jung u hangne sla perthei kumbau nong thau u khlem sim la ino u khlem la isra ya kani ka perthei wat ye ki tu ki balale persya ya ka an ka kanun kita ki kendon ki bamau ulapha ki balale persya yo u khlem sim la ino kumta ki kemi ki kpa jungiru ki khlem sim la ino yangi hanrei ki bapli jar hala ka mensim ki duai namar don kawai ka potri ka bangatho kata ka potri ka de ka jing ye ime ngaong ba ngampat cu sngo watang shikenti bakin ong khun nga iet yapi henrei